Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei ba ju sngewtynnat ban peit ïa kane ka vlog YouTube channel ka jong nga mo. Te peit haduh ba kut kane ka video, phin sa itynnat mo. Te nga kyrpad ïa phi ba phin ïa like, share and subscribe ïa kane ka vlog YouTube jong nga. Te to ngan pynlong ïa phi peit ïa kane ka video haduh ba kut mo. Ar tylli juh ïa sa la duh. Ngi la ïoh ar tylli. Ngin shet noh shibit ïa kane, dang ngi la poi hangtei ha um ba ngi mut ban khwai doh, ate hi u dam um kyrthe. Te peit kate kawei. La pam biang sa kawei. Mynta ngan tong ïa kane ka um ha tyndong. Peit. Pyrmandai ki smat ba ban tong ïa kane ka um ha tyndong sih. Shin bhoi ong ki ka ktang sih. Shin sor ki ong ki ïa kane ka dei ka sih mo. Ki ong ïa sih hi. Ki ong ka tyndong. Ki ong ktang sih. Te mynta dih ïa kane ka um mo. Ngan dih ïa kane ka um. Pyngngad bha ban dih ïa kane ka um. Namar kane ka um ka wan nangtei na poh krem em ta ka daw. Ka wan nangtei na poh thliew, ka don thliew nangtei. Kane ta ka um. Kane kein ta ka um kaba bang bha ban dih. Dih phi, ju daw nud phi. Haduh poh snir se. Sngap ba sam kane ka um. Kane ka dei ka um suk barit ong ïa kane. Ni jaka. Te to pynchi nga phi poi te khmat. Dih mas la kyndur ma. Te kane ka dei kata ka duma sla ngi shu ong. Ba wang ba duma se, ka ktien bhoi ong ïa wang ba duma kane. Sla soh kyndur. Smoking. हम लोग डुमा में बोलता है इसका। ये पता ना। Sla duma. Te rawon ïa la leit khmat, khmat. Baduh rawon. Peit itu ka sla kait. देखो, बहुत जंगल है इधर में। ये रास्ता भी बहुत मुश्किल, इतना दूर अभी पैदल से आया, ऐसा 3 किलोमीटर ऐसा हो गया। Ngi la wan haduh ka jingshngaiñ kumba 3 kilometer. Ngi la wan la kjat te shor poi hangtei dam su nga tharai ka don su 1 kilometer to ngin sa peit sa shipang. Te peit kine ki dei ki poh. Coba sosan ni. Te mynta nga kwah ban pyni ïa phi une u sohladu. Ma une u sohladu. Sohladu la rit ba nang kumbem ong ine. Shet lang ba u ktung ruh bang, shet ba u dai ruh bang mo ne. Peit u shur khlaw. Hadan hapoh khlaw mynta peit, peit kiti ki sik. Ka la ni ka dei ka kait mo. Aduh peit. Duh don jrong. I bam thapali la ik. Nga kane ngan khait noh mynta ngan shet noh pat duwai shibit. Ngi la shai ne. Peit. Ngan khait kane ngan shet noh pat ktung ngan ne pat duwai. Te mynta ngi leit pam ïa te ka ladu kait mo. Peit kane ka don hangne kawei. Ngin pam noh ïa kane. Shur khlaw. Peit. Don tang khlaw suda. Don jing don ïoh ne. Tang khlaw suda peit. I rawon i la pam ïa kane kawei ka. Sohladu la rit kaba nang kumbem. Sla ka suda hangne. Te peit kane dei ka sohladu. Peit. Kane dei ta ka sohladu. Sohladu la rit. Te nang don soh kawei hangtei khmat, ngan pyni ïa phi. Nang hangtei khmat. Don tang khlaw suda ka lynti ruh. Peit. Kane kait, kait khlaw. Oh, dei slip. Sur eh do. Eh, neng eh kawei. Sur ngi pam, ngi la ïoh ba kane ar tylli. Sohladu la rit kaba nang kumbem. Don ka? Don. Ba. Ar tylli. Ar tylli juh ïa sohladu. Ngi la ïoh ar tylli. Ngin shet noh shibit ïa kane, dang ngi la poi hangtei ha um ba ngi mut ban khwai doh, ate hi u dam um kyrthe. Te peit kate kawei. La pam biang sa kawei. Lai tylli. La dap rai lai tylli. Tang ar ngut bam. Lai tylli kane ka dei soh ladu. Ladu khlaw. Soh ladu khlaw. Ka don namar ba ka dei ba don khlaw mynta ka daw. Te to ngin pam soh kane kawei. Ka nang don hangtei soh kawei. Ngin pam beit saw tylli. Pyndap u shur namar ba la shai mynta por ban. Namar ba shibit ym don por shur ban pam shur em. Te pam syndon mynta. Kane kawei. Po hap pynur ka la mong noh do. Kawei pam. Te mynta ngi la poi ngi ha dam mo, dam kyrthem Shait Ong. Te peit ïa te ka dam. Te nga kyrpad ïa phi ba phin ïa like, share and subscribe ïa kane ka channel ka jong nga. Te to ngan pyni ïa phi next video.